Ngi pdiang snobhai pi baro shakani ko online service jong ka balang ublay nong thamai pokse shalong. Nga duway bakani ka jia seng jongi kan wanra ya ka jingkarku ki bakin jamin sim. Nga ay kublay it ya pi ki prabinget baro ha ka kirtang ka batyang tam jong try jisu ubalong unong penim jongi. Nga ay kublay ru ya Reverend K. Nongplo ibalong i pastor in charge jong ka balang ki long kme ki long pa ki khon samla bat ki hep ki bered baro bat kerpang nagabanta jong ilang baro ki bala bani don benta lamat ni bani sang ban pin crown ya ka kertang ga jong jisu ubalong unong penem jongi hagabas dang jong ni ga jinga sang ni rai ya ka jing rai shaman sim ka balai spa sanpo ublay haket udang shong ka jing rai shaman sim ka balai spa sanpo Pila mi pa pin yat halen tipneng Pila ino ka pente shisha Pila tip nong pentengan lawan panshon Pila mo ban ong ulong jonga Bat kilok kilayat lenti ublay Ki pet no bat men sim kalamong Tu shupai la ki kmat Shalayin shabdeng Ublay haket udang shon Ublay haket udang shon Bat uyay ken mau la ki jong Laki jing ba krau yang hiki ke sau dong la ban ino laki jong Ublay haket udang shong la ino ya laki jong Ki kula jong ki bashisha ki long Ublay haket udang shong Smoke ya jing kit jong pi Hagi jing treshi tom man kasmi Wapis ngau ki syak ki dap halenti Haga jing let ka jing im jong pi Tidu let haba jar jar marwehi Ya tulut hunong pen im jong pi Un sting ka jing kit Un jubab jing duai Ublay na ket uyoi Ublay ha ket udang shong Bat uyay ken mau laki jong Laki jing ba krau yang hiki ke sau dong la ban ino laki jong Ublay haket udang shong la ino ya laki jong Ki kula jong ki bashisha ki long Ublay haket udang shong Lapi shong haying jane haying tre Kim su nhiều ki briu bayat nang ta Tu kan mau bala te ka yin kordon Ka buram le ka tung shan han ta King sim ha per te kim long Ban bersang bat ka yin neng pernai Unong shnadur ya ka Unong thao de ublay Jisu usim bat utray Ublay haket udang shong Bat uyay ken mau laki jong Laki jing ba krau yang hiki ker sau dong la ban ino laki jong Ublay haket udang shong la
ino yala ki jong ki gula jong u ki bashisha ki long u ble ha ket udang shong ula kula shisha un sawan pat haba ula lek kiu no shabnen unam ino kun swet yala ki jong chen chen un sawan hian o napne pijus ngau kala moha po nun sim pijus ngau ba ula klet ya pi un sawan shao ya pi ki kular ki neskem ublei ukmi hi ya pi ublei ha khet udang shong bat uyai ken mau la ki jong la ki jing e ba krau ya mi ki ke sao dong la ban i no la ki jong ublei ha khet udang shong la i no ya la ki jong ki gula jong u ki bashisha ki long u ble ha khet udang shong Parabangit beit kumanglay arway yag ni kajingway shamansin kabalay spa sanpo bau blay hagaket udang shong uken mau laki jong laki jing e bakraw yangi ki ker saudong un omla ban ino laki jong ni don yo blay wa im wa shashkon ke jing duwal jugi tu ina duwai hani gapor nam ta ki pang ki bashitom ki badon ki hospital hagi yengi sem bari quarantine centers Ngini duai ker pangrom taki parabangit ki bla do no ki be eight bathon hakum ki ki por ki ba e in duai bo blai unyo on pentingan ye ki unyo ru ban ker khui ki tu ngin yo banya duai lang hani ka por kin rat ba kodor sa sen pat haki ka jat ki dromi ni kemen kaman sim ko try na mangi yo pen kraw ka kerteng go dromi ko pa ni duai ker pang nam ta ki pang ki ba shitom ki badon ha yeng hospital but ki way pat ki jaka try jisu be ni duai ka ba minyo yo shem bat ki try ba ki yo mat ye me ba milong nong pen khia ka jing em jongki ye rap atrai don peng jongki ki bram peng ka jing le ka jing em ro try ma me milong parlok ba jantam ha ka jing em jongki ikan mau ban duai nam taki long yeng long sam jong ki parabanget ko try but ka ri ba ka jat ben re hi bar ko way ki bla do no ki ba eat ba thon ko try ni duai om dan ka way pa ka thlet ka bangila an batai ko try jisu ba mem pen khia ki men kta ki try jisu ya ka jing pang not ka jong ki try jisu be ba tang ma me mala pen tingen ye ki try ni duai men se ma kho jong me on don ring kat bat ki ha ki po baro ker khui ka jing shakri jong ya ka step ka jing rai ka bagin sia snow bar kum jo ka tin ga jomi ha ka kerteng ga jong ji sungi duai ru amen ti ha ka ni ka por ngi snow ka ben shibon ban khot yai inda lumlin soton ben yo ban ai ya ka khubor jing rai ha ka ni ka por ka bamanta It's not what I prayed for, it's not what I wanted, it's not something I understand. My circumstances seem so confusing, I'm placing it all in your hands. Your ways are higher than mine. I want mountains to move, you want me to climb. So I'm gonna trust your word, your will and your time. Your ways are higher than mine.
and marvel at how you knew best all along. You see from heaven, you know it's the hard times that make my fist steady and strong. Your ways are higher than mine. I want mountains to move, you want me to climb. So I'm gonna trust your work, your will and your time. Your ways are higher than mine. When I start to doubt, help me believe somewhere so far above me. Your ways are higher than mine. I want mountains to move, you want me to climb. So I'm gonna trust your work, your will and your time. Oh, your ways are so much higher than mine. Your ways are higher than mine. Tu blain yo ban kerku ya phi inda lumlin sotun ba fili yo ban ai ya ka jingrai ka bakerpang u blai unang yo ban penon kami phi ya ka sap ka bo blai u yo ban kerku ya phi you royal try ngadap da ka jing sngongo ka ba kraw yo blai u blai yo ban don ringkat bat ngi hadu kini gisngi ka ba menta bat kum jo bang yo kum kani ka lat bane sam ye ka tin ka jong blai ka benta na ka tin ka jong blai ha kan ka stap ka bang kwa bane slok bat phi baro ka long na ka kitab jong habakuk ha ki lightly ki lenong ye ka bang yo ban sim katu kat netali ki benta na ka ni ka kitab halor jong kini ki khot baro jong ki lai lenong nga kwa ban kren shapang u blai u badon bor u badang sinshar hadu menta ublay ubadon bor ubadang sinshar hadu minta kabeneng kalong ka ket jonga bat ka kendo kalong ka jaka yok jat jonga ni ka jing crow ka jong blay ya ka bor ka jong blay ka bo sinshar laki jingja ki baja ha ka perthai ka maryang ka bangi I kini ski minta Henry ni ai ngoyo blay ublay ubangi shakri udang long ujo ublay ubalang ujo menimenta shaki bom jukut ka jingrai sam ka basau punyo ka khot ka bapra ublay usan shar halor ki jaj bin riu ublay udang shong halor ka khet ka bakhun habangi pet saudong saukun ya ka perthai ka maryang menta ngi ladap stang ka jingki phalo suda ki jingja ki ba phojat phorukom ki ba penting ki ba pen smith ki ba pen shepting ngi bat ik bangim tip ke ka banja shibet la shai bat la shembanai bat kumta ter ter le se bona preng jongi ni kelli shanu blai hakum gini ki por jong ka jing kulmar balai usha katni bakin ja ki jing hagani ka sla perthai hagani ka step ngai ngo yo blai bangadon ka tien ka jong blai bang kwa ban pen sngo hapring jongi baro bo blai bangi shakri udang sinshar ka jing rai shaman sim ka balai spa sanpo
ka khot ka baar fisngo that fisngo kya jingket jong phi hage jing tre shitom man lagasngi bat fisngo kisya kidap halenti hage jing let ka jing em jong phi te tu let haba jar jar marwe hi ya tho lut how nong pen em jong phi on pen sting ka jingket on jubab jing duai uble nakhet uyoi amen ka jingmot ten rai jong ka kerteng Habakuk kamut ban kudup lani to embrace u Habakuk nyu I habangi pule ya kani ka story I bo it ya ka ri ba ka judgment real u kudup it ya ka ri ba ka judgment real da ka jing duai u kudup it ya ka ri ba ka judgment real da ka ta ka jing trang ka jing sliang jong ban yo I ke ba biha ken saja ya ka nong ba juda hi barakaway ni tip shuru bo Habakuk uday ba tho hi ya kaniga kitab ka bangilaban shem ya kalinong ka baning kong ka khot ka baning kong bala tip ru bo day unoy ya thulupa jong ka ri juda hi barok away ka jingtmu jong kaniga kitab ka long bo blay udang sensar what happening ka jing snew ka benta ka baning kong ka bangyawan pai kaniga por ka long naga kitab jong Habakuk ka lenong ka baning kong ka dukot ka baar hadu ka balay ngin sham ba kumno bo o thakmat jong blay ya ka jing snew jong ka ri ringkat bat ke jingkali ka bau kli yo blay habo yo I ya ka jinglong jingman jong ka ri juda hi barok away ka social injustice ka jing bom hok u yo I ya ka jing le jubor ka jing mani blay thao ka jing yo shiliang khmat bat ka jing shat khyot ben ki baduk ki basuk bat shu ni I karon ka jing bam sap bampong corruption ha ka ri bat ka judgment ri hi baro kumta de ki ni keng ki ba pelong yo Habakuk ban wan khmat jong blay ban ot ban nam ban khot kerpat ye ka kerteng ka jong blay ni ha ka khot ka bar bat ka balai atrai slam kat no ngan perta jam hame bat menom snap nga perta jam hame na mar ka jingle jubor me te menom pen em balai ba me pen I hangai ka jing baman bat ba me sukmi ya ka jingket na ba ka jing lute ba ka jingle jubor ki don hakmat jonga don ru ka jihania bat ka jing aprat kami hakini ki dikhot ngiu I bo Habakuk u wan hakmat jong blay namar bo slotho bo blay u snap jar u ut u nam habo yo I ka jing snew jong ki nong juda hi barok away namar bo Habakuk u yo I ka jing snew peleng u yo I ka jing le jubor u yo I ka jing bomman bakalarang roy step hadu kata kat bapen I bakata ka jing long riu blay kam don sho lane kalanang do nakaway ka por sa kaway pat lasan Charlotte de ki besnew ya ka babha balalong try kli ru de ka pop namar baki ba hokru kilana shaknyon hapdeng jong kini ki baro u Habakuk u pai show blay u daki jing duai jong u bantep balay u blay u snap jar ka jing snap jar jong blay kala penthut kala penling ayo Habakuk kumta u bo ya kini ki jingkali hakmat jong blay namar u tip shai bo blay on jubab ya ki jing duai jong ka dei ru ko wai ka bangila banyu I ka jing ha ka perthai hi bar ko wai ha bangi perkhat balay ni jubo ini ka jingkali ha ka jing em jong shimet balay u blay u snap jar balay biki mi ki ates lani kita ki brew ki bang nget shu yo blay haga nong ba shalong ba hagi way pat ki states kumjo balay ki jing mi ki jing snew kat ni ka daw ka long bon ki brew ki snow tho baw blay u snap jar haga jing em jong ki hen railing ba ka kitab
ngakawak ban wanra akmat jong ilang baro bo blay ubangi sakri om shem snapjar henry udon la karukom trai kam jong badaga jingmot brio jongi ngem la ban sno tholut ya ka plan ga jong ka jingmot jongi ka jingmot jonga ba jong ilang baro ka lingkot palat ban sno tholut sapang ublay bat karukom trai jong ublay open pauling ba jong habakuk ba om shem snapjar henry udang trai hadok menta tungin pet habakuk kalinong ka bading kong kadakot ka basan hadok ka ba henry hakmi pi hapreng ki jat ben rio batu kmi tho batu snow pala shikade naba nga le ya ki jingle halaki sngi jong pi ya ga ba fin omnget la ya tho ru ya kata happy naba kmi nga penyeng ya ki khaldi kata ka jat ben rio ka bakthang bat ka ba khong khong ki ba yat ya ka pen kyang ka khendo ya ka ban yo ya la de ya ka jaka song bom day ki jongki ublay u ailat ya ki breu ki barunar arsha ban pensitom ya ki khon Israel namar ki pop jongki hangni ngi i ba kalong persha ya ka ka bo habakuk Habakuk udwai ya kata jing pelai Lord udwai ya ka bo bleu yo i ya kata jing sneu ki badan ka ri juda henry ngi i hang ne pat kam shamlong kumta ka jing dwai jong kalong mar khong pong ka jing pan ka jong Habakuk udwai bakin kala ka bamut henry u blei u pha pen ban ya ki khaldi ki ba kham khlan ki ba khong khong bat ki ba long ru kita ki nong shun ki ban pen shitom ben yaki balai kalong kumni kumno blei wailat eki reus new ban pen shitom ni yuroid yaki breu ki jong blei lingba jong kani ka jing akren ni yo i shai bo blei wailat ban pen shitom yaki breu ki bala je jong ki balong ki Israel namar bakini ki day ki breu ki badon ka jing kit kle ya kata ka jing jet ka jong blei ka jing bisharu ka long ha ka ying ublay ka bamut ka ying Israel hi barkaway nginyo ban puli ning kong Petrus ka lenong ga basaw ga khot ka bakhatn rew hadu khatn yo henry la do nu unuru sha shitom kum kristan what I bon snow le ran henry to on pendan burom yo blay ha ka ne ka kerteng naba kata ka ya kala ja ya ka ban sedang ka jing bishar ha ka ying ublay ka bumot ka ying Israel hi barok away kalong rukum jo yangi ka don le si na peng jongi ka bangi snow bangi la sai no ho blay ni snow ko mo blay ula klek no yangi but ni le ka e ba bhatam hakmat jo blay pen ban usha yangi bangin yat leng ba ki lai e raidam ha ka jing em ka jongi kajing kutlat henry kani kambut satya bo blay uklet no yangi henry ki jing bat ki jing tinjo ka bangi mat kini kita ken ki balong penban kum kaksiar ban prang ha kading ningkong Petrus kal nong ka baning kong khot ka benyo knang ba ka prang ya ka jinget jongpi ka bakham ko dor ya kaksiar ka bala jotno laga prang ru eta hagading on shem yaka haga jingero bat ka buram bat ka jinglong buram haga jing pan pau u Jesus Christ u blay u prang yangi lang i way pi way ling ba ka por ka ba e tu tep ko ki probing e be jong try Jesus u blay shem eno yapi henry u prang yaka jinget ka jongi nakaway ka por sa kaway pat knang ba nginyo long gi badan buram hakmat jong blay knang ba nginyo long gi badan buram hakmat jong blay ka benta ka baar Habakuk ka lenong ka baning kong ka dikhot ka bakhalai hado khat saw ka jingli ka baar namar ka jubahap ka baning kong kam shem ai jinghun yo Habakuk ni Habakuk ula pan no blay hene u blay ula pha ban da kita ki khaldi ki ba kham snil ba ni kata ka jing jubab kamlong kumbau upan u Habakuk namar ka jing jubab u blay kalong persa
ya ka bau Habakuk upan pengin pule Habakuk kel nong bening kong ka khot ka bakhat lai khat sau me ubas khut laki khmat ka bam memla ban khmi ya ka bas new bat uba memla ban khmi ya ka jing boman balai bami su khmi ikita inong shat kala bat baby ngap jar habau mamman ungot no ya ubriu uba kham hok ban yo uhi bat me pelongi ki briu kum ki dok kha ka duriau kum ki kenja bapar ki bomdon nong sansar halor jangki ngiu i hangni bo Habakuk uya saj hakmat jo blai upen pauru ya kata jinglong basisha jo blai bau blai ubau chakri ulau blai ubu khut u bomla setiaban syak bagapop Henry pat ka jingkali ka bami nani kalong balai u blai u ailat ya ki jing sneer ki pop ken le don bor bat ka jing shisha la yu rot no da ka jing shukor u blai upen pau hawa Habakuk ya ka jing mayan bat ka bor sin shar jong u ngini i ha ka khot ka baar hadu ka basau jong ka lenong ka baar ki kentin ki bong kumni ti u try u le tho yanga bolo ong tu tho ya ka ni ka jing i tho pau bat tu pen sai bha ya ka halor ki lingnyap bau tau ba phet ula ban pule ya ka na bakani ka jing i tho pau kalong pen ban ya ka por bala bo bat ka pin kloi sha ka bakut bat kan om lamler la ka pen slam ru to up ya ka na bakan poi shisha kan om pintut hakmi kamen sim jong u ka atmeng kam long ka bet hapo jong u henry bohok unyo em dala ka jinget u bohok unyo em dala ka jinget hangning yo i u blay ukran artli ki benta ki yo i hagani ka por ka way ka long ka por ka balabo the appointed time ki baro ki ja ha ka por ka balabo do try ki baro ki ja kat kum ka por ka balabo ngem jula ban khet yo sonyam tra ha ba om pa dei ka por yo khau ku ba la ni ngem pala ban yo ya ka peleng na ka siar ha ba kam pa dei ka ayom kha jong ka kumjo ublay on pen i ya ka jing bitar ya ki nong shon ki brak takti ki briu ki bala je ki jong ublay ki to ki bala shak nyot ben ya ki baduk ki bale bam sap bampong corruption ka ba mot hangni ublay udang ailat ya ka hok ya ka pop bat ka hok bakini khle lang haju gat ba ka ayom jong ka jing bitar kam pat poi ikin mauru iki parsi jong ki nyut naga gospel ka jong Matthews ka lenong ka bakhat lai ka khot ka bar busau hadu lai pho ngin pet tangkat tu ka ni ki benta ko ken rat mem sham la bet usambai u bha ha ka lingkha jomi nang moti ka yo ya ki nyut u te ule tho eki u bre u bashon ule ekata ki shakri te kele kli u me mon te bangin thiu no eki te ulong ba yo aba pi thiu no eki nyut pi rat lem bat yo ko ru e ba baro ar kenya mi lem hado ka ayam on hangningi i shai ya ka ji tho khana bo ken rat lo ong gum ne ba e ba kitaki ki nyut ba ki ko kin ya mi lang compare hera go kut jong ka ayom on sarak no le on sai bishar ya ka ta bas new baro kabar ka bangi hangni kalong ubahok on yad da ka jinget ubahok on yad da ka jinget hangni pat ublay ong ki brew ki jong u ban yad da ka jinget ubahok hangni thau ya ki tu ki rew crowd ka jinget niki satar jong ka jinget ki ba wat ki ba sa halaga jong ka ri jong ka jinglong brow heri ka jinget ka jing shania jong ki kam sham sange no now blame kidang ap khmi lenti ya ka bor ba phla jong kum tau blay ukran ling ba jong Habakuk ban ai min se me ki ban yad da ka jinget kalong kum jo ru yangi ha ka ka por bangin long ru ki bangin la bangi dei ru ban yad da ka jinget ka bangut kum no bangi ong ha bangi ong bangin yad da ka jinget
kabayat da ka jingai kalong bangin shania tali how blay ba don bor ukhot yangi bangin la ban shania ban apkermen tang ha uhi ukhot kerpang ye gitu ki berang shania ne ki berang apkermen ban yo I ya ka jing bishar ka bay trim jong blay ha ka jing duai bakin yat da ka jinget kat bakim pat yo I ya ka bor ka jong blay namar ki a baro ka bo blay tre kam kim pat yo I Henry ki tre kat kum ka por ka blabu ka jing ja ha ka jing em go brew ka pau bun sin ka long persha ya ka mon ga jongi bat ka bor ga jong blay te ka long ga jing khot ingi ru le se bu na preng jongi ngim tip ke ka ban jai ka bala sai jongi don na preng jongi ke ba yat ling ba ki jing pang ga jing shitom ngi don ka jing sayongan ngi yat ling ba om sao ka jing em jongi ki lo ki badum ki batap ka yeng ga sem ga jongi ngi yat ling ba ka jing kotlat ka jing em ka jing do ka jing kurdo ka ban yengi le se don na preng jongi ki badon na preng ka jing pang shitom ka ba kham jor le se ngi snow kotlat ka jing em tungin yat da ka jing et le se don na preng jongi ru ki badon na preng ka jing kulmar jing mut habang im tip so shanungin pai shanu kan ka jing em ka bangi em menta kan point ni ka jing snew ka lengkal dap ha ka perthai baro ka wei kum ki khon samla le singi dona ka jing long insecure ngim tip kum nu ka long wei jongi ngin yat da ka jing et ka jing snew ru kala nang roi hadu kata kata ka kjap no ya ka jing long hok the reality of life that we are living today ni baka jing em ka bangi em menta daki jongi khmat ki jongi ka badai kala kala bomday bat ka bomday kala kala ka badai ki bleu kim salyasho balle e ka basneu pelen kingi baka longkum ni right has become wrong and wrong has become right balle ka jing sneu kat ni hapreng jong kini ke nginom du jingkermen ko ki parabanget ublay na bneng uyo I ba utip lut ba udon ka bor ban yada yangi ke baro ki jing ja hagan ka sla prathai kinom ja klem ka jing tip jong pa ji ba bneng laki jing le ublay kiraban pau da kumwei pat hakmat jangi henry tu tip ya kini ko wei ublay udon haga ket bishar kum utrai ubalong halor jong ki blay baro usen shar ya ka perthai baro ka wei amen ka benta ka ba khat do agni ka por ni ka benta ka ba khat do e angne kala poi ha ka climax jong ka jing shisha ka ba ken jamin sim ka ne ka jubab kala plhon yo kala plong yo ba un snow scam but u snow tho ba u don ha ka ling hok ti ga jong blame lani ha ki wei pat ki kentin u habakuk u don ha ka presence ka jong blame lani ha ka jing don ringkat jong u blame habakuk kal nong ba ar ga khot ka ba ar pho ko ong kum ni habakuk kal nong ba ar ga khot ka ba ar pho henry u try u don hala ka temple ka ba khot ka perthai baro to kan ngap jarno hakmat jong u habangi puli kini ka text ni I bau try u don hala ka temple ka ba khut ba ka perthai baro kan ngap jarno hakmat jong u ni hang ni kala poi shakata ka clear jong ka jing jaliu jong kata ka jing long mensim ban poi yo habakuk hado kani ka clip mat kam dei ka basuk na ka banta jong u haban yat lengba ka jing ka jirwat ha ka jing em jong lingba ka jing duwai ka jing yasat ka jong u hakmat jong blay bat baro ki jingkali ka bo hadu kata kala pelong yu bon pinkemen pat sa sin pat ilade da ka bangi I hagani ka khot ka ba khat do lani ka lenong ka balai dei habo la yo yeng hakmat jong blay bo blay upen paulot yaki aka baro ki bakin jamin sim dei tang hadin bo habakuk ula rong ha ka presence ka jong blay lani ban don ha ka jing don ring kat ka jong blay u snow tho plang bo blay bo shakri om shem ngap jar
Ujubab ya ka jing ot ka jing nam jong u. Henry baro kalong om day bo om sham jubab. Om day ya ka bo jubab ni snap jaru blay. Henry ka jing bom nget jong u baro shikata. Lani ka jing lingkot jong u. Ha ke jing mot jing perkat. Ha ka jing long ba kenjaman sim. Kumta kala pelong yo Habakuk. Om tang bon kala ka bamot yalade. Henry ban khot ru ya ki patlang jong u baro ban ngap jar. Ka bamot hang ni ban sange no ya ki jingkali. Ban sange no ya ki jing artaten. Ban sange no ya ki jing kulmar jing mut. Tutip bau try udang sinshar. Haga lendong ga bakhat do engi u Habakuk open pau ya ka jing snows kem jong halor ka bor ka jong blay. Ka bangi shem ha ka khot ka balai ka buram jong u ka la tap ya ka baneng ngio I bo rwai u yaro yo blay jong u ka benta ka bakhat do ka long ka climax ka bo khot ka bo poi ka pelong yo u bon khot lang I baro bangin rwai yaro yo blay hapdeng ki jing e baro Habakuk ka lanong ka balai ka khot ka bakhat nyo hadu khat pra nabala onom pu sentiu udong dembor lemne onom shem so hagiding wan ka jing minot uding olep kando bat ki lingkha kinom penmi jing bam ya ki ling brot on pen do no e ki jing care bat kin om don masi haki sem pen ban ngan shat men how try ngan lek men how blay ka jing pen em jonga hang ni yo I shai ya ka jinglong bashisha jong Habakuk bau don hapo ka presence ka jong blay bau don ru ka ta jinga day ka bajan bha bat ublay haduk ba pelong yu bon ot unnam un yam na ka benta ka ri ba ka jat ben rio Henry ka ba khadu e kalong ka pen kimen yu hapdeng jong ki jing e baro kumjo kumo blay ujubap yo Habakuk kadai ru ka jing khot ingi baro ko ki parabinget phi ki badona ki yengi sem ga jong phi ki badona ki ye ki hospital ha ki jaka thya pang ha ka ni ka porn ka jing khot ka long ngidang don yo blay ubas ngap ye ka jing duai jongi ka jing khot ka long tongin wan dem na khama jong blay da ka donut bashisha da bangi tep bo try on nom ino ya ki bawat yo phi don ki jing e ublay utep baru irat baro tungin sangero shipor ki complaints ke jangi ke jing khnyom jangi baro shikata in shat kemen ho try hapreng ke jing e baro namar ublay udang senshar ha ke experience jangi marway la marway ngenget baro na preng jangi kerpang ki to ki bla mat ya ke jing pen em kerpang ki bla don yo jisu ga donut bat nga ga bayeng ha ga por ben ai ga khubor haba mat ne ki jing e aka nugur ko benta jong ga jing em ni la ban shat men ho try na mangi tip u don ring kat bat ni ka shiti u pol shaki philippi ka lenong ga basaw ka de khot ga basaw ko ongkum ni to fine ke men no how try halakas ni ting ong pat to ya kemen parabang it be it how try jisu ni don kam ya ki Habakuk hakini gi si ki bamenta ki banyeng ya sat ya ka ri bat ka jat ben rio ni habangi pet ya ka ri bat ka jat ben rio be it e jongi shibun ka jing here door la ka long ha ka akor ka burom ha ka senshar ka khadar ha ka jing em hok ni ki wei pat ki benta ki bangla ban bo akhamat Henry ko ki parabang be it ka jing kali ka bang ko ban bo ni ka por mano na preng jongi ki ban yeng ya sat ya ka ri bat ka jat ben rio ni ai ngo yo blay bi kidang don kinong duai Henry ha ga por ka jing khot ka long tungin long su su kinong duai ya ka ri bat ka jat ben rio ba et e jongi ni don kamru ya ki Habakuk ki bala balong positive hapreng jong ki jingja ki jing em baro ki bala ban shatmen hapreng ki jingale jong ka jing em bat kum juru ki bala ban yat da ka jinget hapreng ki por jong ki jing e ngimla kham kemen bani ro yo blay haki por baro dei tang habangi don ka jing dei bajan baru blay ka jingkali hakane ko por kalong kat nungut na preng jongi ni don ya ka jing dei ka bajan baru blay lara kalong hoot ginong yo ro yo try
bala kampat day kumta kala day ka diga por ka sinjam sa si sinpat bagino hagan ga sngi ngin kujimut ban don barbor haki kejat ke jong Jesu ban ya tho ya ka jing don kam jongi lene ka jing don kam jong ki way pat ki baran kam ya ka jing duai jongi ka jing rai sam ka bashi spa khat lai ka khot ka basan mat ka ban riu kong kum ni u e u ba ko bu try u blai jongi u ba song sa drong u ba penret yela de ya ka ban khmi ya ka baneng bat ka khendo to u blai unya rap bengi bangin nang kham jan yo ngin nang kham eet yo bat ni ne sat nam ta ka ri bat ka jai pen riu in penwai no e ka jing shakri jongi ha ka ni ka por nge u blai unai boringi na ka way ka por sha ka way pat tunga kwa wan khot lang ye pi sa sien pat ki pra benget bein ki bla benya sok lang bat ngi ha ka ni ka step ka bamenta ngi ne duai lang ha ka ni ka por na ka banta ka ri ba ka jai pen riu bat kerpang ya ka ni ka pandemic ka bangila mat ka ni bo blai une ban weng no e kita baro tunga nya duai lang hallelujah hallelujah try Jesus ngi wan haki kejat ki beran bor ke jomi ngi ai ngo e me try ba mela kar khuingi le ma ke jing rai ke jing duai bat kham tam ka ktin ga ba em ga jomi ye rap ngi try Jesus ba kodom bangin yo ba sat nam ta ka ri ba ka jat ben reu ko try ngi duai ka ba men pen bet ni ka bla ken riang baro a try Jesus be bangi duai ba menai bor ngi ko try bangi la a try ban pendan bu rom ye ka kerteng jomi kar khu go try ba pang ba stom kin yo khia ha ka ka por ko try ki ba mat ka jing duk ka jing ko do ba men is nai ben pen dap ki ken try ki ba dan preng ka jing sham ha ka jing em jong ki ma men ye sham bat ki kin ko try Jesus be ba pelat ri ka jing kar khu ga jomi ha ka bo ai no to ai ba ka jing e ga jong blai ku pa lem ka jing slok ba thong men sim ba khoi kini lai ho we kin don ring kat bat ngi bat ring kat ki riu khoi ki bran keleng sat lak jong ka prathai ki ba mane ki ba khot ker pat ye ka kerteng jomi minta shi ki bom bom jukudru amen